Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. जैसे क्रिकेटिंग दुनिया में दूसरा युवराज नहीं मिला है, वैसे ही डांस की दुनिया में दूसरा स्टीव भी कभी नहीं। U nongrwai ba paw jong ka ri India, uba la wan kum u nongshah khot sngewbha ha ka Best India Dancer, u Udit Narayan, uba la wan ryngkat bad u khun jong u, u Aditya Narayan, ki la ïap ñiah ïa ka jingshah jong u samla na kane ka jylla jong ngi, u Steve Jyrwa, uba na Nongmynsong. Ha kane ka lympung ïakob shad kaba heh tam ha ka ri, u Udit Narayan u la ai jingïaroh ïa ka jingtbit jong une u samla na Shillong ban pyni shisha ïa ka sap jong u ban shad. La kyrpad ïa ki paid nongshong shnong jong kane ka jylla ba kin ai jingkyrshan ïa u Steve da kaba vote ïa u lyngba ka voting kaba la pynïaid lyngba ka Sony LIV apps. सुनिए जी। बस एक नजर उसको देखा, बस एक नजर उसको देखा, दिल में उसकी तस्वीर लगी। एक मोड़ आ। किस चक्की का आटा खाते हो भाई?